Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Stan Swamy. Naka congregation jong Jesuit. Kalau nga jingdu o bukraw yani komki rimay kastan. But kalau nga jingdu na banta jong itu kiba idalit bat ki repai yang kaba o Father Swamy ugyang nagabanta kahap jongki. Tingangit wala dalam dan su akan ingportairu. Hindi kiwe beri kadang petek. Ya gani ka Jingkhlad ban penyo ya kahap jong kini ki dalit bagi repai apa ngani kari India jongi. Ban ngingit bah wala dalam dan su akan ingportairu. Nang beteng hi ya ka jingdoi ka jongu. Nang beteng hi ka jingdoi ka jongu. Na Sngewlem ka ba inget bo udon ka ti jong angkat bo jisu inget ba nang beteng hi ya ka wala daum dan su perthei ban train nak menta jongki henry nak jingdoi ka jong uru inget ba sisin ka si kini ki dalit ki jongi du nyo ya la ka jong ka hok duai ru ba ka mensem jo ban ja thai sa bom jukut